Nakitlong kari kasi. Ngiwan lam siya pi ko sngur bakhuit parpasngam. Ka beats aqua. Si postnem dang yai pinja sliang. Uba Ricky Chulai MDC jong kalaban mau prem constituency ula ong makadaw ula mino na po hiyang dorba jong ka KH DC kabalong hagasing palay ka katkanay te kudumpang arajar arfliu ka denamar bakalyang senchar kamchum nak krisyan matpunyo shuti ya kasingi kla jong uli JJM Nichols Roy. Uba Ricky Chulai habakren jik nong to kubor hadin bu ula mino na hiyang dorba ula ong Bakubu way MDC burom ya uba joy ubade way na kinong penwandor ya kasik schedule kabla penmi ya ki autonomous district council da kajik tumu banyada ya ka kendo ka siap ka riti ka dostor jong ki rulum ritpat ki basa agni ka than kumta ukwa baka council kan pha da kajing tho ka sarkar jala ban pinyo shuti hamman la ka shitrik jong naiwing manchu a shuti tang ya ka council ulong ba ka jingpa jong u ban pinyo shuti ka long knang ba ki khna school ki samma puli ken tip ya ba joy ba u de wei ni ki riu rang ba pun wandor ya ka kredit ba henry henry kum ba ka long menta bon ki tip tang ya ka kerteng jong ba joy henry kim tip pat ikikam ki ba ulan no senyang cha ka henry au kalong ba crowd chicha ngawan instead de jingkemen mawan rai kan resolution kaba long kong san khamtam the people ikibiki yu shampang yoka jala jongi hi kiyo e kata skin shuti but ni rakhe yeke ikaba kila contribute de base katika program bangawan ba organize deka legislative municipal system ngalayo ban dan bentalang dengan layo ban skap ya kajingkren jukirang ba khamtam i doktor ada beren OL senetang bela shampang ba shampang ga jingle jongi ba joy kapan wan ni kata kamen sim juga ban perkhat bakumno nginle khrang ba kan khamlong shai shishu shaka parthai beri hadu menta wan da pipit haki benta jongka puli puthiru yo ba joy kimtip kitip baka schedule kadan ndai kimtip ba udi we na bala arkitek ikan ka schedule king isko bandal long bar so kemen hadu kata ba udi mo shampang beri langne kajala ka jongi udi kasi kre kana tarik kare gas ni khat ni gas ni khat kasi khat jongi gere khat khandai spa khandai anyo khanda asan khandai te hatu kopor ka house hi hatu kopor apor council hi kiladap ai ya kata ka shuti kaba ni hadu mutasi ka council ni shuti telo dusan khandai hadu mentam dan ba move ya kane ban repat ya ka government ban pan shuti kunga state holiday ban kemau sa burom yu kumba julong kiwi gi ru mo ru klut tingar apa ba haju kopor inda yo shuti ngirung yo ban penyat kumne kumbaka kiwi ki le khang ma ki pateng kintip kin itu kintip baka sik schedule galong hadu kan no ka baklan ban yada yani ka jai bendri karai pila i mentan kila le de voting tim pediang ki ong ba dai stil kadong ga jingkren jong ki hapo ka house ko ba dai shuti jelong bun ki beli piknik bun ki ba kumta ki ba kumne ki ngam ko ban komen kata andre kala di rupa ka shuti hadis council ni urge ka government mong open board ka government ru ka sashim mi ka banta jong ka khan ba kinwan ka conclusion bagi dio ban declare ka kum ka state holiday ti mentas ki play through voting khat saungut lakalyang senchar ki layeng ban persha ya kan ka resolution bawan ra mana bat lakalyang yatai ngidon baro ki ba layeng ni ya munjur bat kila diang ban yo ya kan ka declare kan ka shuti tekat rupa jongka council ubala arkitek bangi sayo ya kane kayeng dorwar kambang isong menta ngiyo banyadai khndo ka siap ikarti dustur ya ka culture ka baong aktin pareng nang tai ka khndo ka siap khamtam ya khai pateng tekadon kam ken bakum kane ka ikhtiar ka ba ngi don kan pau shuko ka pathai khamtam menta ba pipet kiwi ki benta jongka ri India hi kila ki ripa kila sangkwa dakane ka six schedule khanang ba kanyada ngibat baladon ngikwa ban pentip ban pen sapriang ya kane ka mo ka jingle jong ba joy hendrei ka khamurlong jai baka liang persha liang senchar ka company ya kane hapo ka house mentasi Get bored and hungry, cut what our mind.
Need something quick and easy, got no time to wait. Something delicious, something different from the rest. It's so delicious, delicious. Wanna get something yummy, just get some yummy. Wanna get something yummy, just get some yummy. Wanna get something yummy, just get some yummy. Wanna get something yummy. Just get some yummy. Yummy Noodles, the perfect snack partner.